Good morning, friends. Ka step sngi Palei kaba suk kaba kmen ïa phi iwei pa iwei baroh. Te mynta la dei ka sngi last kaba ngi don hangne hapoh Fiangpui. Te mynta ka sngi ngin ïa mih noh nangne bad ngin ïa leit phai noh sha la shnong, ka mut sha Umden mo. Ngin wan phai noh mynta ka sngi. Te ngan pyni ïa phi ïa ki clip kiba mynta ka sngi, khyndiat khynsoit. Bad ha ïing jingïathoh mo, ngin leit ban ïa bam ja nangtei, dih sha step. Te ngin sa ïa wan phai noh. Te ngan pyni biang ïa phi ïa ka lynti ïaid ka jong ngi khyndiat khynsoit haduh ngin da poi sha shnong. Dang ïaineh bad nga haduh ba kut jong kane ka vlog kaba mynta ka sngi ruh kum. Paralok, mynta ngi la ïa mih noh nangne na ka ïing jong i Pastor C.P. Lora. Te kane ka dei ka ïing kaba ngi ïa shong ïa sah mynta la ar sngi mo. Te mynta ngin mih noh nangne bad ngin leit phai noh sha la ïing. Te khublei shibun ïa ka jingsupport ka jong phi, ka jingïarap ka jong phi ban peit ïa ki video. Te sa dang ïai continue ban peit ruh. Te lada don na pdeng jong phi kiba dang poi thymmai ha kane ka channel ka jong nga, phi lah ban subscribe bad share bad kumjuh ruh ban like ïa kane ka video. Okay. Ngan nang pyni ïa phi ïa ki bynta kiba bun. Te wang da. Te mynta ngin leit sha room. Ngin leit peit jaka shet jaka tiew. Ïa te. Ha, peit ne stinky beans. U don hangne. हाँ, काम कर रहा है अभी। हाँ, ठीक है। हाँ, good morning, good morning. हाँ। Te peit. Nu sniang uba kin sa pyndep noh mynta ka sngi. Te goi ing tukot noh. Doh sniang. To, tu dang ïa pynkhuid uwei. Hangne, phi. Oh, ki leh da ka klat dei. Rukom pynkhuid da ka klat, ma ne. Lam chit ai ge. Kane dei kata ka jaka shet ma. Lei shet, ïa tih thliew poh khyndew. Te la buh kumba. Wei, ar, lai, saw, san tylli. Digi, digi, khiu. Ban shet jingshet, ha. Presented to PCI, Fiangpui Presbyterian Church by PNP Bungpui. Te mynta ngan leit peit ïa ka tyllong um ka jong ki hangne. Mo, ngan sa pyni ïa phi. Peit ka long, nong kumno, ka long steep bha. Peit nangne. Te hap ïaid phikir bha, lymda kumta phin sa ur hangne te la wai la poi shaduh shatrai. Te ne mo, te ngan peit ïa ka um ka jong ki. To. Ki tong um nangne mo. हाँ, यहाँ में पानी तोलता है ना? हाँ। Pan ine to. Huh? Bud kam ti. Oh. ये सब बाहर के रख देता है ना। Te nga i shane ki jynjar bha ka um. Da peit ka um ong ka long khuid bha, best bha. Kane i naw maw mo. Te hynrei ka um ka rit bha. Da pyni mo, peit to. Te jingjaw barit bha. Te mo. Jingjaw barit bha te. Te ynda la dap tu, shu tong nangtu. Te nangta. Hangne, phi i. Hangne ka kham khlaiñ. Te nangte. Phi i. Te ynda ka la dap hangtu pat ki tong da ka borti. Kum kane. Kane ka borti. Mo. Phi i. Okay. Ni ban kiew nangne te paralok. Ino. Kiew lang bad ka kit um te. La jynjar. Phin kiew lang bad ka kit um te jynjar. Peit hangtei ruh ki dang don hi ki um. Ki tih hangne. Um. Ki tih la ka jong ka jong ka um te nangtu ki ïa kit pat sha ïing. Peit kine ki pait. Hangne. Ha? Wow. Ni. Pait. Te paralok shuwa ba ngin mih na kane ka ïing ka kynthei te ngin ïa bam ja shuwa, hato ba ngin la ïa bam ja ngin sa ïa leit phai noh. Ka ja ruh kane ka ja special. Pang na ka jong ngi ba wan. Na kata ka daw. Ïoh phi jaw dud kumba ong une u trai jong u YouTuber. Ka wan jaw dud. Ngin sa pynbiang na byngi da la poi shatei. To kane ka dei ka jingbam kaba ngin sa bam mo. Te kumba phi la ïa comment paralok, mynta ha katu ka video ba nga la dep ban pyllait. Ym dei ba ngim duwai mo, ngi la dep ban duwai, ngi sa ïa bam, ngi khlem pyni ka jingduwai. Ai ni kawei duh. Oh. La dap tu deh. Oh. Oh. Phi rah mo. Ngi u bam, phi u rah. Bam chibun chibun mo baroh. Oh. Dayong tu. Ini dok sian. Bam, bam, bam. Oh. Bam chibun chibun mo. Oh, bam chibun chibun. Hai, hai, tuan. Bam ni. Bam sap ni. Ka dei jingïer. Oh, tang. Okay, thank you. Kane ka dei ka lait man. Te don na pdeng jong phi ba ong ïa kane ka jaiong. Bang bang tadin skin sor. Tang ngi phi leh sngew mo. Kane ka ïarap bha na bynta kito kiba don BP, high blood pressure. उसके बाद में अभी तो प्रोग्राम यहाँ में आप लोग का घर में जो करेगा, हम लोग प्रार्थना करेगा और भगवान का आशीर्वाद से चलेगा और कुछ, माने खराब चीज़ नहीं होगा, ये बात है। और हम लोग भी जाना है घर में, नहीं जाने से भी वहाँ में जो क्या क्या काम बाकी है वो सब ठीक ठाक करना है। तो उनका बारे में हम लोग का तरफ से माफ़ी मांगा है। आप कुछ दिल में नहीं रखना है। और ये जो नियम और धर्म का बात करने से कल जैसे जो ये दुलू और दूसरा सब जो जा रहा है, वहाँ में हम लोग का घर, ये क्या बोलता, हम लोग का धर्म माँ बाप जाने नहीं सकता, फिर भी हम लोग की तरफ से वो मतलब दिल नहीं मानता, फिर भी कोई बात नहीं, आज और कल नहीं जाने नहीं सकता अभी, हफ्ता और नहीं तो 2 हफ्ता के बाद में हम लोग और आपका साथ में बात करेगा। जो काफ़ी टाइम मिलने से हम लोग आ जाना है। बाद बाकी जो कल जाने नहीं सकता, नाम नहीं पकड़ेगा, जितना सकता आना है। तो कल तो जो क्या क्या आप लोग छुट के चुन के जाना है, तो वो लोग तो आएगा। तो बात इतना है, आप लोग भी शांति रहेगा, हम लोग भी शांति से जाएगा। उनका बारे में हमारा साथ में नोंगपोह जो मंडली है, हम लोग तो एल्डर बोलता, कुमेन बसान बोला, इंग्लिश में बोला एल्डर, हिंदी में हम नहीं जानता। तो हम लोग का जो एल्डर है वो प्रार्थना करेगा। ये आप लोग का घर का बारे में, काम का बारे में और हम लोग का सेफ्टी के लिए, जाने के लिए और कल जो पार्टी जाना है उन लोग का साथ में, उन लोग का भी सेफ्टी के लिए, मतलब भगवान का आशीर्वाद हम लोग प्रार्थना करेगा। तो अभी हम लोग का जो एल्डर है वो प्रार्थना करेगा। Kren di nang kanda. To, Pastor C.S. Khleng, along with Ellen, before we leave from your house and from this beautiful place, we couldn't go empty-handed like that. So what we could do the best is that we go to the Lord in prayers. So before we leave, I would like to thank both the mother and the father and all the family members and also the church here in Fiangpui, which they could completed the holy matrimony yesterday, and everything that ends yesterday is very nice and it went well, and I hope that with everything that in place, and I hope that in today's program, the reception that we'll be giving for your family members, your dear friends, your loved ones will go well. And I hope that tomorrow you will be leaving from here to reach Sohkhar. And I hope that God will lead your way, and I hope that you will reach there safely. And also, before we leave, I also ask each one of the family members to remember us in prayers. And so before we leave from your house, therefore, we'll go to God in prayer. And I'll pray in Khasi, so please don't mind because, and I hope that God will listen our prayer. So let's go to God in prayer. To ngin duwai. Ngi Uba ha bneng, uba tip ïa kaba rung bad kaba Thank you so much. Okay. To. Blei hep. To. Blei kyrkhu ïa phi. God bless you. God bless you. हाँ, जाएगा, हाँ। God bless you. God bless you. हाँ। हाँ। Let's go. Te paralok mynta ngi la ïa dep ban ïa khublei. Te ngin leit phai noh. Te ngi la dep ban buh jingduwai ruh na bynta kine ki arngut bad ka ïing ka sem ka jong ki. Te ngin leit phai noh sha la ïing. Te ngan sa pyni ïa phi ïa ka lynti ïaid kaba haduh mynta ngi da poi sha shnong. Te ngi la ïa mih nangne na ïing ka kynthei, ngin leit phai noh. Te ngi la ïa i. Kumno ngi ïa mih nangto mo. Te nangne shakhmat peit kane ka lynti kaba ngi hap ban kiew. Te बिजी हो जाता है। वो जो आता है वो ट्रांसलेट करता है। ये पास्टर का मामा, ये पास्टर का अंकल, ऐसे होता है। हम लोग का रास्ता थोड़ा अप डाउन है। क्या बोलेगा? Une u Syntu Jop Mem. Ha. U Soh Syntu Jop Mem. Te u long ban bam mo. Te ngan pyni ïa phi. Peit ne. U bang ban bam. Thiang. Te. Te ngi shu kjup, te shu ngi bret noh. Te da bam ruh long hi, tang ba barabor ngi kjup ïa ka jingthiang bad ngi bret noh. Te de khublei. Phi la ka jong kali de mo. Nga Pastor Morris, Morris Khlaiñ. Oh, Pastor mo? Morris Khlaiñ. Te nga pat ju chem nga phi. Nga balang u Khrist te. Oh, kumta. Oh, na kawei ka balang. Ta ka daw. Oh, jong. Ka mut hapoh Kordong. I Hamden hi. Hamden hi. Oh. I na ka balang u Khrist. Na balang Khrist mo? Oh. Ha Pham CMS ha ka balang Khrist te phi ïa. Ha, ha. Oh, ha tu sepuluh nga nang shuwa te. Oh. Ha. Ha. Ha, ha, ta, ta, ta. Ha, ta, ta. Phi ruh, ju. Subscribe ka pakka runga. Ha, thik hai. Ha. Oh, आपका नाम क्या था? शुभ नाम? शुभ नाम पेनियल दारने। पेनियल? पेनियल दारने। दारने, ओके, पेनियल दारने, ओके। ठीक है, शुक्रिया। Okay, okay. Bye. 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 Kan ka barit, ha kaba ki die ki tiar, hangne hapoh Fiangpui. Ne ka kali jong ngi, ka la ap ïa ngi. Te ngin ïa kiew noh mynta. Ki bym treh leit phai ki mat sah. Wow. Ha, ha. Ai, ai, ai. Thait. Hai kino? Oh. Ta. Ta lei ïa te. To jaiga, ha? Ta. Bye bye, Fiangpui. Te mynta ngi la bye bye ïa ka Fiangpui. Hai noh. Ha. To. Ha. Ba ka poi suk ha. Ha, to. Phi dang shong suk. To, to. Hey, Rajesh, hey. To bye bye Fiangpui. Nar play. Press ko sa. To. Ya. Oh, phi nang sah phi ong khublei. Kani na dap to ju. Dap se. तो क्या करेगा? ठीक से। काम खत्म नहीं हुआ। हाँ। खत्म हो गया। तो फ्राइडे में फिर। और घर में कौन कौन है? कोई नहीं। ओ, तो ठीक है। तो जाएगा। इसलिए हम इधर में आने नहीं सकते। हाँ, तो ठीक है। Good night. Direct good night. So, जाएगा, हाँ? All the best. हाँ। Same to you. हाँ। God bless you. Ki Assami. Sir ba ong ki. Naduh rati napo. Ye la chine ki. Naduh khatri la el pa de kini ki. Te kane ka dei ka ïew Haflong mo. Nga ngeit phi la ïohi ïa ka vlog kaba nga wan ïew. Te kane ka dei ïa ka ïew ngi wan mynmiet mynta bad mynsngi. Ym pat dei mynsngi, ka dang dei mynstep. Ki dukan pat plie lut. Te kawei ka kyntien kaba ngi lah ban ong ka long bye bye Haflong. Ha. Ha, ngin sa wan pat. Oh, chubai, chubai Haflong. Ha. Ba ngi dang thep diesel na ka bynta ba ngin ym ïeng shuh ha lynti, ngin poi beit sha Nongpoh. Tang ngi don ne hapoh Haflong ngi ïa thep diesel shuwa, shuwa ba ngin leit phai. Ni i mama iba nang ba ban kren. To, ka jingshai dei ba mo, la dei tynmen. Te, peit ki la ïa don ne. Ha. Oh. Te ka diesel hangne ka dor jong ka ka dei 92 tyngka 30 pisa. Te shane, ha? Ka petrol ka dei 101 tyngka point 3 pisa. Te kata ka dei ka dor petrol bad diesel hangne. Te mynta u dang refill. Ngan pyni ïa ka dur jong u khyndiat. To, ma na phi hini. Ai khublei na phi ha ka Haflong. Ai khublei ïa ka Haflong. Oh, bye bye Haflong. Chiang Mai ne? Oh, kumno tu? Champhai. Chubai. Oh, Chubai. Ah, Chubai Haflong. Chubai Haflong. Bro, mo. Chubai. Peit phi hangne kine ki sla siej baroh ki ïap lut. Na kaei ka daw ba ki ïap? Tip. Lah ban dei na ka daw jong ka jingtyrkhong. Bad lah ban dei ruh na ka daw jong ka ding. Kane ka dei kita ka jhum cultivation ka rukom rep sharing. kren bad i kong. Kane ka dei tunnel kaba don tang kawei hapoh kane ka jaka. Lah ban ong ka jaka ban leit sha Silchar. Baroh shi lynter lynti, ym don kano kano tunnel ba dei tang kawei. Bad ngi bun sien ngi la wan hangne ngi la ïoh ban shon dur baroh, te phi na ïa wan hadien sa ïa shon dur lem. Ban sa jingkynmaw. Ka jingjrong kan long kumta shi 300 meter eh. Kane hapoh ka Khyndiat. Ka peit kine ka bynta hangne mo, bun ha kine ki. Ngi khot ïa ki ki narphong lane ki kdait no. Peit shibun. Wow. Wow, peit paralok mo. Okay, ïa ine. Te. Okay, mynta ngin ïa rung noh shapoh. Kaba don ka jingshit kaba dur bha. Oh. Poi haduh 33 hangne. Oh. Shibit Nowgong ngin poi 34 degree. Oh. Mynta ngi ïa bam ïa une u taïar kali, ba long alloy. Kane alloy wheel. Te baroh shadien ngi ïa bam mo. Ïa, ïa, ïa. Bam noh rit ma nga. Kat ïa u alloy ruh i dang lah ban bam nga la khlem bar. Kane ka dei kata ka hotel Makali. Te ngin ïa rung shapoh bad ngin ïa peit. Don ne ym don? Ha? Te. Okay. Te ngin ïa leit shabar shuwa shaphang. Okay. Oh, dei la, te la lait da. Oh. Ha? Bad ngi la lap ïa kane ka Makali Hotel. Ka dei ka hotel kaba bit bha. Ka jia 100 bad dur bad ei baroh khoit. Okay. Lada phi bam dohkha 100, lada phi bam chicken ruh 100. Total kan long 200. Paralok, mynta ngi don hangne hapoh Hotel Makali. Te ngi dang ïa ap ïa ka jingbam ba kan poi. Te ngan sa pyni ïa phi ynda ngi la ïa bam. Te hynrei ngan ym pyni lut ïa baroh ka video ba jia, ngan sa pyni tang ïa tak ïa kaba ngi bam. Hangne ki don mo, ïa ap baroh. U rit lei la pyrkhat namar ba la thngan ja palat trai. La isynei da peit ka dur ruh. Une uwei u tymmen ruh la thngan. Poi, poi ruh ar baje. Palat ïa ka por bam. Ïa ka shnong ap ap shitom. Ïa ka por, ïa ka bam. Ngin sa bam sa ka dohkha. Kan sa poi biang sa ka dohkha. Dalam sini. Ta. Peit hangne u don u jhur. Ma. Bad u soybean. Hangne u dai. Ka ja. Phan khleh. Chutney aïu re ngam tip re. Une u dei u ashar. Une ruh u dei u jhur, jhur sdih, sojna. Bad uei une? Oh, une u dei papar. Ta. মাছ, মাছ ইয়াতে। মাছ, মাছ। Ha? Ya, re. Khana na phi bah. Kumno? La kdang bha. La kdang. Ha. Namar ba kam pang. Te bah driver kumno? Bang ne ym bang ne? Long way. अब तक हम लोग रास्ता में ही हैं और समय देखने से तो अभी 4 बजने वाला है और सूरज भी ढलने वाला है। देखो। Ka sngi ka la jan sep. Haduh mynta ngi dang don ha ka lynti. Bad ka por mynta ka la long 4 duna. Te mynta ngi la poi Nongpoh. To, kane ka dei ka main Nongpoh mo. Te ka por mynta ka la long 5 baje. 5 duna 5 minit. To, i bah i la hiar hangne. Bye bye. To. Bye bye. Te ngi la poi mynta mo. Oste. I nang ri ba. Nene. Oh. Right. What? Kane ka dei ka jingpynkhreh ha ïing jong i pastor C. Kleiñ. Ngi la ïa poi, peit kane ka jaka shet. Ma. Oh, hep ni ra. Blei. Blei. Ta. Oh. Oh, lai wan hai. Blei. Aslam wan. Blei. Blei mo, la ïa trei shitom. Kane jaka bam. Kane dei ka jaka bam, ki shuki dang buh kumto. Kane ka dei ka jingpynkhreh na ka bynta 29. Peit to. Da ïa kane. Da sniang. Da head cook, ha. Da sniang to. Kane ruh da sniang. To. Kane ka doh ba la thad. Mo. Smoke pork. Mo. Peit la thad bha. Da sniang ne. Kane dei doh masi. Smoke beef. Mo. La thad tyrkhong. Kine ki nongshet ne. Hai ni. Mynta ngi la poi sha ïing. Te paralok. Kumne hi ngan pynkut noh ïa kane ka video kaba mynta ka sngi, ngan ym pynjrong shuh re, bad ngan ym pyni shuh re ïa ka jingbam ja ruh. Te tang kumne hi. Mo. Hai, thei thei, lani thei thei. Te ine i bah mo. Ba ngi leit lang. Oh, ma ani, ma ani. Ma ani.